Pulit na kilum Garo kilayo abat ya kawei kekali Bapynher daka Lama jong seng Bharatiya Janata Party bala pyndait dau number thok ML not san WB lai pra san lai kabakit Jylla khandriu hajar shispa tyngka balanya dau Mahamad Abdul Rashid khun jong ulit Haji Aktar Ali naka shnong Namabala kabahap Rajabal Police West Garo Hills District. Pulit pynlong ke jingpynap shrip pyntreikam ka model code of conduct hakini ka aiom elekshon ha Meghalaya. Kani ka jingtalasi ki kali hakini kapor kalong ban khanglad ki seng ki babat ka jingsinchar ha India bat ha ka Jylla bakinum pendan kam bakla kapor ka ikhtiar jangki banyo jingmentoi ha ka eleksyon persya ki weipat ki seng ni ki kertong. Pulit labat uni unongnya bat ka kali ki jing thokit kidang ya chaprang.